Ka jingïalang paidbah jong ka Voice of the People's Party hadien ka jingmynthi jong ka sorkar jylla ban khot da ka dorbar ba kyrpang hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka la shim ïa ka rai ba ka sorkar ka dei ban pynsangeh shuwa mardor ïa ka jingthmu ban pyntrei ïa ka roster system, katba ym pat lah ban pynbeit janai bha ha kaba ïadei bad ka reservation policy ne ka bhah thungkam thungjam hapoh ka jylla Meghalaya. Haba kren ha ka jingïalang paidbah kaba la long ha madan Mawlai, u President ka Voice of the People's Party, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit u la ong ba ka sienjam ba la shim da ka VPP kam dei ba don ka jingïashun ïa ki jaitbynriew Garo, hynrei na ka bynta ki khun samla kiba la duh jingkyrmen. Shuh shuh u Bah Ardent u la pynpaw ba la donkam ban thaw da kawei ka komiti ban don ruh ki briew kiba shemphang ki ban mihkhmat na ka bynta ki Khasi bad ki Garo halor ka reservation policy. Bun ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh, ngi lah ban shim beit ba ki khynnah jong ngi ki long depressed namar bym don jingkyrmen ha ka ïoh kam ïoh jam, namar ba ngi ba don ka jingleh shiliang, bym don ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh. Dei kata namar kata ka daw ngi ong ngi kwah ban ïa kren. Ka Voice of the People Party kam shym la shim ïa ka sienjam ban hukum ïa ka sorkar, leh kumne, leh kumtai, mang kata ïa uta, mang kata ïa uta, em. Kata ngim shym la shim ïa kata ka sienjam. Hynrei ngi ong kumno, ngi kwah ba kan don ka jingshimkhia na ka liang ka sorkar, ka jingstad jong ka sorkar. Lehse lada ka sorkar ka sngap ïa ka jingai jingmut, ngi ai jingmut ba ka sorkar kan thaw da ka komiti kaba kyrpang ha kaba kin don ki nongïalam na kine ki ar ki jaitbynriew, ryngkat ki expert kiba ngin ïatai, ngin peit hangno ka jingkyrpad, hangno ka jingna, khnang ba kata ka reservation policy kan ym long kaba shah, kaba noh shiliang. Namar kumba ka long mynta hi, kane ka reservation policy kam long proportionate lane kam man katkum ka jingdon paid jong ki jaitbynriew. Ngi kham don bun ma ngi ïa kine ki para ki jong ngi. Ngi tang 15%. Ka don ka snem ngi tang haduh 19%, 13% ba kumta ter ter. Te dei namar kata ka daw ngi donkam ban peit ban khmih ïa kane ka reservation policy. Ngi ka dang don ka jingkyrpad, ym shym don ka bhah wat ïa kine ki para ki jong ngi kiba don ka jingduna ha ka dkhot met lane kita ki differently abled persons. Kata ruh ka dei kawei. Nangta ngi lah ban pyrkhat thymmai, haba ngi pyrkhat thymmai ïa kane ka reservation policy, ngin peit ruh ïa kita ki economically weaker section lane ki underprivileged. Ïa kita ruh ngi hap ban pyrkhat. Kata ka dei ka jingthmu kaba ïa ka jong ngi. Ym dei ba ngi don jingthmu ba ngi shu pyrshah beit ïa kita ki jaitbynriew, ban peit ba lada ka don ka rukom bhah kaba kum kata, kata ka ïarap ruh wat ïa kita ki para ki jong ngi kiba sahteng, kiba mlah. O, don kiba sngewstad ha kine ki sngi, mo, kiba ong leh aïu ngi kren ïa ka reservation policy, lada ba ym donkam shuh ha nga, namar shu compete beit. Ki klet ba wat phi tar ki kiew ki kyrdan dei namar ka reservation policy. Lada ym dei ba ka don ka reservation policy, ngin ym kiew ma ngi ha kane ka kyrdan kaba ngi don mynta. Ngin ym pat lah ban ong ban ïa compete bad ki briew na ki thor, ki la kham advance ki spah spah snem ïa ngi. Ngin hap ban sngewthuh. Te kaei kaba donkam ka long ba kata kaba ngi kwah ban ba ka long ban pynbeit ïa kaei kaei kaba duna bad kaba bakla ha kaba ïadei bad kane ka reservation policy. Ka long kaba sngewsih haba ngi peit, ngi bishar bniah ïa kane ka reservation policy. Ngim kwah ban pynshit, lada ngi kwah ban pynshit, lada ban kren lut ïa ki jingkyrpad jong kane. Hynrei ngim kwah ban pynshit, ngi shu kwah ban pynsngew ïa ka sorkar ba ka sorkar ka dei ban shimkhia ïa kane, ka dei ban pynsangeh shuwa mardor. Ka khubor kaba shai na ka liang ka jong ngi kum ka Voice of the People Party ka long pynsangeh shuwa ïa ka jingthep kam. Pynsangeh shuwa ïa kita ki rukom khot ban pynrung kam, ban pyndap ïa kita ki vacancy. Katba ym pat lah ban pynbeit ïa kata ka reservation policy. Nga la kren shai hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ ba na ka liang ka jong ngi ngim don ka jingpyrshah ïa kata ka roster. Hynrei ngi kwah ban pynbeit shuwa ïa ka reservation policy. Ka problem ka dei ka reservation policy, kam dei kata ka roster. Ka High Court ka la kren da kaba shai ba ïa ka policy ban pynbeit ban pynbiang la hap ban ïeh. Kumno ban pyntreikam ïa kane ha ka ïing dorbar thaw aiñ lane ha ka sorkar. Ka dei ka domain kumba nga la kren, la pynskhem. Te namar kata kum ki nongïalam kiba ba ngi don ka jingkitkhlieh, ngi khlem kren bieit ïa kane ka mat, ngi sngewthuh ïa kaei kaba ngi kren. Ngin ym ïalam sha kano kano ka lynti kaban shnong, shiteng lynti. Kaei kaba ngi kwah namar kata ka daw, ngi kwah ba u paidbah jong ka ri ka jong ngi un ai ka jingkyrshan ïa ngi kum ka party bad ïa ngi kum ki nongïalam. Nga kynmaw, nga ju ïohsngew ïa ki briew ba ngi ju ong, o ngim don kita ki nongïalam. Ka jaitbynriew ngim don nongïalam. Hynrei nga sngewbha ba U Blei u la sei ïa ka Voice of the People Party mynta. Ngi la jop saw ngut ki MLA. Phi la i ngi la ïasaid ha Assembly ki mat kiba ngi la kular ha ka por ba ngi la lap ïa ka election. Haba U Blei u la pynmih ïa kane ka party kaba la mih lyngba ka jingduwai jong ki babun ki balang, ma ngi ngi duwai. U Blei u la sei ïa ki saw ngut ki MLA. Ngim lah shuh ban ong ba ngim don nongïalam. Kaba sah mynta ïa u paidbah ka long ban ai keiñ ka jingkyrshan ïa kane ka party. Ban ai ka jingkyrshan ïa ngi ki nongïalam. Ban ym phai shuh sha ka diang, ban ym phai shuh sha ka man, ban nang wad nongïalam. Hynrei ka Voice of the People Party, ka sur ka jong u paidbah mynta ka don ha khmat ban ïalam ïa ka jaitbynriew, ban ïakhun ïa kine ki jingeh. Kaba sah mynta ka long ba ki paidbah ha ka ri ka jong ngi kin ai ka jingkyrshan. Nga tip ba mynta ka sngi ka sorkar ka la phah ïa ki bor syntiat, ki nongsyntiat, ki nongpynïoh ri jong ka ban phah ñiew khlieh briew hangne don katno. Nga tip, tip hangne ïa kham bun man ki nongsyntiat ka sorkar, nga trai kan long mynta. Tangba nga tip ba ka sorkar ka la phah briew hangne. Ñiew. Ñiew. Katno ngut ki don. Sngap ki paidbah, kata ka VPP kaba la kyrpad, kata ka ïoh jingkyrshan na u paidbah. Lada kam ïoh ïa ka jingkyrshan, kane ka jingïalum lang ka jong, kata ka jingthmu ka jong, nga ong kan pulom. Kin ym tih. Dei namar kane ngi sdang nangne na Mawlai. Bad ngi kwah ban ai ka khubor ïa ki nongshong shnong ha ka shnong Mawlai ba kane ka long ka jingpyntip ba ngi sdang nangne khnang ba phin pynkhreh, ba ngin pynkhreh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, ba ngin pynkhreh ïalade. Lada ka dei ka por ba ngin sdang da ka jingïakhih kaba tyngeh, ka shnong Mawlai kan ïeng ryntih ban ai ïa kata ka jingkyrshan. Bad kiwei kiwei ki shnong kiba ngin leit nangne shakhmat. Ngi la sdang, ngi la tur, hynrei lada u paidbah um ai ka jingkyrshan, nga ong ïa phi, kane ka sorkar eh ryndang kan ym pynsngap ïa kane ka jingleh ka jong. Donkam namar kata ka daw ba ngin pyni ka bor. Donkam ba ngin mih paidbah. Donkam ba ngin ai ka jingkyrshan. Bad nga ngeit bad nga sngewskhem ba lada u paidbah ha ka ri baroh kawei u mih, ka sorkar kan hap ban sngap ïa ka jingdawa ka jong. Ka sorkar kan hap ban pynsangeh lut ïa kita ki jingpynkhreh, pynrung kam, lane khot interview ïa ki kam kiba pher bapher. Ka sorkar kan hap ban thaw da ka komiti kaba kyrpang. Ka sorkar kan hap ban peit kumno ban pynbha ïa kata ka reservation policy. Namar kata ka daw ka dei ka kamram ïa ngi ba ngin leit ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba ki donkam ban ai ïa ka jingkyrshan. Haba ngi ong ban pynkylla ïa kane ka reservation policy, kumba nga la ong mynne, ngi khlem ong te ai katta ïa u Khasi, ai katta ïa u Garo, ngi khlem mang, ngi ong constitute ïa ka komiti kaban don kita ki nongïalam na baroh arliang ki jaitbynriew. Khot ïa ki expert, ngin ïa ngam ha kano ka rukom ban wan pynwandur ba kan ym long kaba ktah shiliang ïano ïano. Kata ka dei ka jinglong jong ngi, ngim kwah ban ong ba ngin shu batai lut ma ngi na dong sha dong. Lyngba kata ka expert committee, lyngba ka jingïasngewthuh jong kita ki ar jait, ki nongïalam lane kita ki ar jaitbynriew kiba don hangne, yn sa lah ban pynhun lane ban weng ïa kane ka jingeh kaba ngi ïakynduh. Kynthup ïa ki nongïalam jong baroh ar kine ki jaitbynriew hangne, ryngkat bad ki expert, shong, pyrkhat, peit kumno ban wanrah ïa ka policy kaba ïahun lang da baroh ar ki jaitbynriew. Kata ka dei kaba ngi kwah. Te lada phi sngewdonkam ïa ka Voice of the People Party ba kan ïadon bynta hangta, ngi lah ban phah ïa ki briew na ka party ka jong ngi. Lada phim sngewdonkam ruh kam pher, tang ba tang kawei donkam ban pynkylla lane ban review ïa kane ka reservation policy. Kata ka long ka khubor kaba ngi kwah ban pynsngew ïa ki paidbah ha ka ri ka jong ngi.